Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ñiew ïa utu u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Ha kane ka video ngin ïa peit san tylli ki stadium lane ki madan football kiba heh tam bad kiba ngim bun ngut ki nongpeitkai ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka jingïalehkai World Cup kan sa sdang ha ka 11 tarik bnai June mynta u snem, ba ka jingïalehkai kan sa long hapdeng ka ri Mexico pyrshah ïa ka South Africa. Bad yn pynkut ïa kane ka jingïalehkai World Cup ha ka 19 tarik bnai July mynta u snem 2026. Te kumta ngin poi beit sha khmat jong kane ka video, kata ba ngin peit ïa san tylli ki stadium lane ki madan kiba heh tam ha kane ka World Cup, kiba lah ban ngim bun ki nongpeitkai, kiba lah ban sakhi ïa ka jingïalehkai hapdeng ki ri kiba khlaiñ bor ha kane ka World Cup, ka jingïakhun jong ki hapdeng kawei ïa kawei pat ka ri. Ka stadium kaba wan ha ka kyrdan kaba san ha ki jingheh ha kane ka World Cup ka dei ka Arrowhead Stadium, Kansas City. Kane ka stadium lane ka madan ka don ha ka ri USA. Ka capacity jong ka ka dei haduh 62,000 ngut ki nongpeitkai kiba lah ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai World Cup. Bad ïa kane ka stadium la plie paidbah ïa ka ha ka 12 tarik u bnai August u snem 1962. Nangta kaba don ha ka kyrdan kaba saw ka dei ka Mercedes-Benz Stadium. Kane ka stadium ka don hi ha ka ri USA. Ka capacity ka jong ka ka long haduh 65,000 ngut ki nongpeitkai. Bad la plie paidbah ïa kane ka madan ka dei ha ka 26 tarik jong u bnai August hi u snem 2017. Ha ka kyrdan kaba lai pat ka dei ka MetLife New Jersey Stadium. Kane ka stadium ka don ha ka ri USA hi. Ka capacity jong ka ka don haduh 82,500 ngut ki nongpeitkai. Bad ka dei ruh ka stadium kaba yn pynïalehkai ïa ka jingïalehkai final ha kane ka World Cup. Bad ïa kane ka madan la plie paidbah ïa ka ha ka 10 tarik jong u bnai April u snem 2010. Nangta ha ka kyrdan kaba ar la bat da ka Estadio Azteca Stadium. Kane ka madan ka don ha ka ri Mexico, kaba dei ruh ka madan kaba yn pynïalehkai ïa ka jingïalehkai kaba nyngkong eh ha kane ka World Cup. Kata ha ka jingïalehkai jong ka ri Mexico pyrshah ïa ka ri South Africa. Kane ka stadium ka capacity jong ka ka don haduh 83,000 ngut ki nongpeitkai. Bad ïa kane ka madan la plie paidbah ïa ka ha ka 29 tarik jong u bnai May u snem 1966. Bad ka dei ruh ka madan kaba rim tam na baroh ki madan kiba yn pynïalehkai ïa kane ka jingïalehkai World Cup mynta u snem 2026. Bad ha kajuh ka por ka dei ruh tang kane ka madan kaba ïoh ban pynïalehkai haduh lai tylli ki World Cup, kata naduh u snem 1970, 1986 bad sa mynta u snem 2026. Ka madan kaba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong kum kata ka madan kaba heh tam na baroh ki madan ha kane ka World Cup mynta u snem ka dei ka AT&T Dallas Stadium. Kane ka stadium ka don hi ha ka ri USA. Ka capacity jong ka ka don haduh 94,000 ngut ki nongpeitkai kiba lah ban ngam bad kiba lah ban sakhi ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem. Bad ïa kane ka madan la plie paidbah ïa ka ha ka 27 tarik jong u bnai May u snem 2009. Ïano pynkyrshan ha kane ka World Cup mynta u snem 2026? Sa pynpaw ïa ki jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.